Ani ngau jarhi kita ka bunkam le sairu ha le ai meeting itu ki beliau hab call sai itu ki polling le kuno itu ki polling hello te phi đón em ta te lấy sai saเป็นไลฟ์พอดขนังล่องเนี่ยพี่เล่าพี่ล้านเนี่ยบัดเป็นไลฟ์พอดคันเดียนกุมตู้วันไอมีติ้งเด้มีติ้งนักก็เป็นตาคณิกา MDC ฮอยแต่ดาลงกบลาเทสวันโนเลชัยขนังบันมีโยบันไอมีติ้งอีกตุกิบริวขนังบันนี่ละแต่บันเกี่ยวหักนี่กับ MDC มันต่อสนามyo le se don ki skim ki ayu kum turut mo tasa ya kendu pat mo le sa mino kum tu ai chi ka ki por khandai pheu chi kum tu e mo ta ơi babu Johnny là đẹp thế nam ơi thế dạ lấy nó to dạ nong temo lapoi sa de kan ngot ta arngar he kile kila aflam yang si kendun kong mah Aita. Play Pak Joni làm terbang tôi nghe ai cũng play cái này cái nông văn mình từng xài này cả sambal Q tại nghĩ cái nông sản trong hàng này nghe liệu anh subun cái này ban mas ngap ban yo ji xài là cái này cả sambal Q nó ban ta ban long cái gì xài này cái này cái nông kiến nông bại cái jelai cái dong jeung isa ne ban yo ji xài tại nhưng mà don subun gintin ngan IT bây giờ i ban yo ji xài là cái này cả sambal Qแต่งักกนงสงบมันมาพี่ชอยพี่ละวันบุญกินสงบมั้งแต่งามตอนบุญกันตินฮีเร่งาไอตีนหะนี่บาบูจอนี่มั้งแต่งาวันครั้งเชพี่หักเนกัสนี้กับบัมตามีวันบันไอมีติ้งยพี่กุมโนบพี่ละบันเกี่ยวหักเนกาทานกับน้องกับจลากับยองยี่มั้งคำตำเอเลยชเนมบาได้น้องกันดองเถอะดอนฮีกับโตกันเนยีรุกีกันดิเดตเลเนกีอายุคุมตัวบาดอนกีไอกีกันจาสเกียมเลเน
ki kam hi kum tu ki kam ayu ro phila hi ban karpat ha kanika sni kabangi saj penlong ha kanika meeting phila hi ban yo ya ki ki jaj skim hangne ha snong jong phi la da phi phila ban kersan lem yang ni kum kita ki kandidat ki jong phi la da phi ngau kum ki briu ki jong phi yang ni ru ni la hi ban ai kum ki skim yeng ki pan khna nang ta ki yeng siar kum tu ter hi ka sembol banyi la penlong mentah kedai ka sembol ha ukiu bat kedai ru kanehi FOCY une sembol uba best nak uba best tam de pila ni am ban kersan yang ni ha kanika sembol knang ban yo ya kata ke imlang ke salang ke jonga bat jong pi baro hi ha kanika sni lene ha kanika bangi labu ka MDC pi dai ban kersan ha uneu sembol mo la de pidon kamte ngak kwa ban ongkum ne ngak khot ye iwe ilong kni kai ka kam ka skim ka ba pidon kam ngak khot ye I kong sanda ban wan ban kren sine khndet tang ba yo ba ki pai ba ki kersan lem yakni ke sembol to sawan I kong sanda ini ikan edit jangi nyep yang snow bahana kasnong kapau jangi na kathan ka dong ru ba ilala ai ban ban pensai bat wan ban yarap ya kathan ka dong jangi sane tanga lakhari yang ban yang hakmat jangki ban pen man karan hakmat jangki pajba kat kini hi ki pajba ki snong ki jangi ki lawan poi te ngakwa ban karan khndiet ya kana ka simbol jong ukiu te hoi kasnong kathau ke jongi bat kathan ka dong ro ngi kwa hi ki skim kum ki surak kum ki khamtam ka surak ki jongi chana namar bak ngan dan ki jing sitam ki jing janjar ki jing ki jing bor tu haka rap karyang ro kalong ka ba janjar bha khamtam ha ka surak ban yaj ban yang ro om dalong than tenyala hi ban kersan namar bangin wa ban dawa kasnong kathau kathan ka dong ya kane ka simbol kieu namar bayok jing yarap de hoot longki ngakwa ya ki pajba lang baro ki ban ya kersan lam ya one kieu knang ban ukiu ula hi ban chat ban tio hakalong ka yeng ka sam ka jongi ula hi ban pan ha pan san yang ikat kane ka long renyang ka jongi ka snong ka thau haka ka imlang ka sa lang ka jongi mat ka wiru ngakwa bandawa na ki sapang ki kini ki skim panchana ki surak bat haka mar kador karap karyang tang kita hi bangan kwa bandawa ban kerpat ya ki nong snong ki pat ki nong ban ai but ngen ya ai bat ngen ya kersan lam ya one ukiu tang kita hi kublai shibun sengop hat thap ti baro mo bersekawai ru ngakwai pi baro ba tidon hi kumba ong ketuka long kami mene don kam kiskim lene ki ayu kubtu ngamda la shibun ban yarap ye pi lada pi hap ban kersan knang ba ni yo ye pi baro ngin ai san spa menta knang ba pi phila ban kersan ya uneu sembol kieu ke jongi to ngan pen ai no kini ki isa silak to ngan kerpat ye I ne I poli ba pen
sam ye kenika pisah lak namba kenika pisah I advance ya ka surok lene ya ki taki skim kebi pidon kam tenga kepar ye is ketri snong suban wan sene sekmat wan sene sekmat tengi nang I advance tang san thojar ma kang ban yo kan kam ye kine kiskim panchna ne ki surok ne kuntu hi kita te ka chong sa ka jing kan kam yang kima pachim setapti baru tap te kabakadu ngakarpat ya ki sekretari bat ki sordar ban ai ki kren khublai yangi achwa bangi nilai nga ngeo karmen ba pila ai ya kene ka skim komba pila kren hangi ki pajba ba nga ai khublai kerpang ya pi nakapor syakapor ban pen kan ya kari ya kadong kajongi senema te nangta ngam don esyo te smobhan hapti te kaba khadu ngakwa ru bangan ongkumne hi kawai la phi dai ban kersan bhai ni au ne u sombol khiu bat ka jing thebut ka la penlong haka khat phat tarik nai mat arjar arpusan kata hi bat sekawai ru nyim haban lek phai no hi le jam mit te bat sekawai ru nga karpat ye i sordar jongka ne ka snong to katoi su penat ba kerpong jingi bawan senong jingi bala yo jisai naka sembol kiu te misu penat ki project ba ki kertong jingi ba ki wan hani kesi ba la peni kitu ki scam ba pher lada ye manjur ban ya thap house sembol ba de ka sembol kiu te ki don shubun ha ka polling jingi ki sembol ki don ki sembol ki pher ki sing ki pra nang ta ter ki okta ki ai ki babun ba ki ja sembol tang bala di pej bha katu ka komputer ka don ka sembol q kane ka si ba ki wan panchai kane ka sembol q ha kane ka ni te ngin don isu ngin purwai no kane ka meeting ni le shu te smobha ka khadu ni haban lek no mo sa khap na ni sa ha neru kabare oi neru ne lamit mo ush lek khadu mah sadan baka ta kira te kedepan mah sublai sar ba pila ai ka jing sukma oh lek sing sublai sar lek mah do ta sing baru ya ka hapan lek no sab bye bye baru sakar syam ini akan sembah